Ka jingpule na ka shithi sha ki Hebru ka lynnong ba 4, ka dkhot 12 bad 16. Ka ktien jong U Blei ka long kaba im bad kaba don bor. Ka kham nep ban ïa kano kano ka waitlam arliang syrti. Ka ngam jylliew shaduh ka jaka ba pynïakhlad ïa ka mynsiem bad ka dohnud, ïa ki mat bad ki khlaiñ shyieng, bad ka bishar ïa ki jingpyrkhat bad ki jingthmu jong ka dohnud. Bad ha khmat jong u ym don kaei kaei kaba rieh. Kiei kiei baroh ki long tyngkhuid bad ki paw tyngkreng ha ki khmat jong uta ha uba ngi dei ban ai jingkheiñ. Namar ba ngi don u Lyngdoh Rangbah uba khraw, uba la ïaid lyngba ki bneng, U Jisu, U Khun U Blei. To ngin bat skhem ïa ka jingngeit ba ngi phla. Namar ngim don u Lyngdoh Rangbah ubym lah ban sngewlem ïa ka jingtlot jong ngi, hynrei uba ha kiei kiei baroh u la shah tynjuh kum ma ngi, pynban khlem leh pop. Kumta to ngin ïaleit da ka jingshaniah shajan ka khet jingaiei, ba ngin dup ïoh pdiang ïa ka jingisynei bad shem ïa ka jingaiei kaban ïarap ha ka por ba donkam. Ka ktien jong U Trai. Ka Salm ba 19. Ki ktien jong me ko Trai ki long mynsiem bad ka jingim. Ka aiñ U Trai ka long kaba janai, ka pynkhih im ïa ka mynsiem. Ki rai jong U Trai ki long kiba skhem, ki ai jingstad ïa uba shida. Ki ktien jong me ko Trai ki long mynsiem bad ka jingim. Ki adong jong U Trai ki long kiba dei, ki pynkmen ïa ka dohnud. Ka hukum U Trai ka long kaba sngur, ka ai jingshai ki khmat. Ki ktien jong me ko Trai ki long mynsiem bad ka jingim. Ka jingtieng burom ïa U Trai ka long kaba khuid, ka ïaisah shi junom. Ka rai bishar U Trai ka long kiba shisha, ki long na dong sha dong kiba hok. Ki ktien jong me ko Trai ki long mynsiem bad ka jingim. To ki ktien ba la kren ka shyntur jong nga, ki jingpyrkhat ka dohnud jong nga, kin long kiba pdiang hun ha khmat jong me ko Trai, u mawsiang jong nga bad u nongsiewspah jong nga. Ki ktien jong me ko Trai ki long mynsiem bad ka jingim. Ka jingpule na Gospel bakhuid katkum u Markus, ka lynnong ba 2, ka dkhot 13 haduh ba 17. U Jisu u la leit biang sharud ka duriaw, bad u paid balien u la ïalum sawdong jong u, bad u la hikai ïa ki. Te katba u nang ïaid, u la ïohi ïa u Lebi, u khun u Alphaeus, ba u shong ha ïing ap khajna, bad u la ong ha u, to bud ïa nga. Te u la ïeng joit bad u la bud ïa u. Te katba u dang shong bam ha ïing jong u Lebi, bun ki nonglum khajna bad ki nongpop ki la ïashong lang bad U Jisu bad ki synran jong u. Namar ki la ïadon shibun kiba ïabud ïa u. Haba ki stad aiñ kiba na ki Pharisi ki la ïohi ba u ïabam lang bad ki nongpop bad ki nonglum khajna, ki la kylli ïa ki synran jong u, balei u ïabam lang bad ki nonglum khajna bad ki nongpop? Haba U Jisu u la ïohsngew ïa kata, u la ong ha ki, kito kiba koit ba khiah kim donkam ïa u nongpynkhiah, hynrei kito kiba pang keiñ. Ngam shym la wan ban khot ïa kiba hok, hynrei ïa kiba pop. Ka Gospel jong U Trai.